Pun ya happy bakla prai por ban don ringkat bat nga shipor ban snap gi jing pensyai hagi di kindiat sngi labun ki seng balang bat ki babun ki bu gi jing keli bu per haka bai dei bat ka liber ngila ada pensyai hagi ni ki sngi ki bala ada bru rengi i kidang don chuchu ki jing pensyai ki bangi hab ban pensyai Sya ki pai ba nong song snong bat kham tam long yaki badai ban tip ya ka ka rukom pentri kam gajongi kumbang ada pensyai kini ki kindiat tayo ki bla adab kebeningkong nga syukwa man pensyai ba balai ba nakaliang jong ka district council ngi ha ban le ya kani ka labor clearance certificate ya kani kelas dang nadu ki por ki ba arhajar khat saw nang ambak langa hagi ki por kadang dei tang ka labor service certificate tinang tu pede haki arhajar arphuwei hadin ba ka sarkar Meghalaya ka permi ya tu ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act arhajar arphau hakatu ka jingkren jong u wei na ki deputy CM hakitu ko por ong bait ba ka district council kamdon bor ban issue NOC ha ka bai dei bat ki barjala ki bathumu mantri sini ka jela ka jongi andrei ha ka ju ka por pade ha tu ju usnam na bakla manga ha u March April jong usnam harjar arpuwei ka district council ha ka tu ka por ka penmi ya ka wei ka clarification ba ngidon kam na ka district council ban bu ya ka clearance labor certificate hakatu ko por ki khot ka CLC ti hakatu ka isi jong hakatu ko por arjar arpu wei kilai rai lang ba baro kini ki clearance labor certificate ki ba ha po ka jaka jong ka schedule area ni don kam ban yo ya ki labor clearance certificate kham tam ya kini ki nong 3 ki buwan po barjla kata kadai ka bang ini so thu shai ba kumnu ka sedang kani ka labor clearance certificate na ya kani ka labor clearance certificate la sot na ka proviso paragraph 3 sub clause jong ka trading by non tribal regulation 1954 kadon ki amendments ki 1955 ti tang bangin suya shai kam dai ba ka council ka shule hi kani tang ba kadai ban le andrei la don da ka an bala bu ka schedule but kham tam ka paragraph lai r sub clause jong ka trading by non tribal regulation 1954 kala akran shai bangila ban le ya kani ka labor clearance certificate habangi ong clearance kamut ba unu nong trai uba wan syakani ka jaka ka jongi uha banyo jingbet lani permission na ka council ban unyo ban trai shani kawai ka jing pensyai ka ba ka kwa ban pensyai kham bha ka long ba iyo i hakini ki kiniat sngi kham tam na ki seng bhalang bo pher ba ka jing ong jong tu wei ni ki samlarong ba sngo ba ka de ka council ka bon ra ikini ki nong trai na barjalla andai tang ba fini tip lang kini ki nong trai ko bangala pensyai kini khendiat teo bala dep kini ki nong trai warla ki don chakanu jaka jong kani kri India jong iru kilayo rupa ya ka labor work permit ke jong kina ka sarkar da ka baki apply online da ka baki siu san voting ka bar kata ka san voting ka ru dengan bakla mga kadai ka validity period jong ka kadai hadu anru banai ti halor kata ka nong rem pade ka jing don jong ka district council pade ka let syaki site ke badan kini ki nong trai but haba ka syamba kini ki nong trai ki don syak tu ka site ka kikeli ya ki pi wan manu bon yalam ya pi bat lada kim don ki kot kisla ki ai itu i reset i bahinyo spa tingka plus but itu i reset i bakhat san sngi itu i reset bakhat san sngi kam da dei ka ba ngi shim ya ka pisah hinyo spa tingka halor ka khat san sngi validity andai ka tu ka khat san sngi validity ka dei bet tek tang ban kentu ya kitu ki nong wan ra kitu ki migrant laborers na ba lani ki nong trai ki ban bar ban wan mi daladi syapo district council ngim da khmi lenti bu unwan hi utu laborer syapo district council hendrei ni khmi lenti ba kinu ki contractor lani kinu ki nong ai kam ya kitu ki brio ki buan na bar kin wan hi daladi ban wan ra ki kot kisla hapo district council hapo ka khatsan sngi ti halor kata ka khatsan sngi lada ki wan ra ki kot kisla ki babiang tingila ban proses dan ngila ban le ya ka labor clearance certificate hakabai dei bat utu migrant laborers dan ni unong tre ibuan na syabar di kata ka dei ke jing pensyai ka ba ki pai ba ki dei bersung thu ba
kawai ka jing ka baka district council pada ka ya kendu pada hakabaidai bat kani ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act arazar arpo ngimla ban penbor ya unu kontraktor lani unu laborer ban siu ya kani ka hinyau spa tingkah namar mula dep yo rupa ya ka work permit na ka labor department jong ka sorkar henry ka ka bangila ban te la kam pada ka dei ba balai bangi pa ni ki kot kisla jong gini ki migrant laborers man pen shisha ba udai nong song je kari India kumbang ong mene kamdei ka district council nani kamdei ka council ka bonra ikini ki barjela kila yo wan rung rupa hapo ka state ka jongi ngi shute la kam ya ka movement ka jong ki shei ka don shei ki trei but hakanu ka jaka hakanu ka site ka ki trei lingba ka jingle ka jong ka district council kumta ka pentikna balada ki don kanu ka jing nani shubu uni laborer commit any crime nani ule ka dunu ka kam ko bomman hakani ka jela ka jongi ngila ban tip hai uni laborer udan namar ka movement ka jong umdan patrak menu kadai tang ka district council namar ba lingba kini ki jingpan ki jongi ye ki kot kisla nadu ki adhar ki epek ki pan card but kata kadai si benta anda ula yo kita pada ngi pan sa ya ka passbook lani ka police verification lani ka residential certificate hai usa uni ti kata kadai ka jing trei ka jongi na po ka council ban penti kena ba uni ulebra ba wan na bar ni tip hakanu ka jaka udon but hakanu ka kam ka ba utrei hakanu ka site ka ba utrei ti kata kadai ka jingte la kam jongi ka district council tampade kum mga ong nadu mene ngima ban khangi kini ki nong trei labor ki ban wan rung hang ni ka jala romot na ki yo ni kemyo ya ni ka labor specific kila ba trei kini ngimdan baron be kimi ngim pat don ka napo ka district council ka pat don ka bor namar kumba filatip hi ngim numla hi bangin penyang ka check gate bangin check ya ka infiltration ni ka jingwan rung kar thep ka jongki shakani ka jilla ka jongi kata ka kamram jong ka sarkar ti kumba nga ong mene udon wi rong ba samla karukom kren ka jong ka ba ong wait bakade ka council imat ka bawon ra ikini ki migrant laborers na bar kam ni kata ngaso ba ka mangina ko council ngilit pendeng sentiwi ki hapo khana parane hapo berniat ding sya kamlong kumta kini ki laborers ki bla ayo wan room kejat hapo ka jela ka jongi ngimla bante la kam kata namar kata ka kamram jong ka sarkar bante la kam ya jingrung ka jongki hakani ka jela ka jongi andai ka baka council ka le pade lingba ka ni ka labor clearance certificate pade ka te la kam bat ka pen ba shanu kini ki laborers ki kidan kalong kumne haka beidei bat kitu ki jing ai jong ki slip namar ba kum fila tip hi ya kani ka kam labor clearance certificate ni haban IY shaki brio nabar mo ki ba shimwai kani ka kam ti dang mentau August hi ka ngila yo ya kinong shimwai ki ba thamai bat ngila instruct kini kinong shimwai ki ba thamai ya ka ka kam ka ba ki dei ban le ngin streamline no nadu menta syakmat ya ke ka bangi di banle nak liang jong ka labor department na po ka district council andai ye kitu ki slip ki ba ngilai haki khubor ba pher ba ki don ki ba la ai na du ubnai January don ki ba ai na du ubnai June July kumta kitu ki dei ki nong shimwai ki ba lakut ka work tender ha ubnai July ti ya ka tu ka jing ai slip ka jong ki kumbangila ong nadu kumbangila ong haki ni ki jing pensyai ki badap katu ka slip ka dei bet ka bangila IT sha unong shimwai jong katu ka labor clearance certificate ban issue katu ka slip henry ya ka clearance certificate pade authority ubadai ban sign udai bet licensing officer nangni na po ka district council ka jongi umdai utu uba sign hak ki slip kitu ki slip ki dei tang bangi ot ya ki receipt nani ngi compound ye ki lada kini ki nong shimwai ki bathmai jong ka labor clearance certificate ki let hakado no ka site ki lap ba ki don ki nong trei banabar ti ki compound ye ki lani ki ot receipt ye ki da hakador news pa ba ki dei ban wan chapo ko office ban wanra ki kot kisla ki ba biang khnang ba ni na kaliang jong ko office ni la ban ai ki kot kis ka labor clearance certificate but lada kim don ru ngimdon ka bori ki bangin be ki henry ya kitu ki bon ra ki ngi kerpat takadaw nga ong pi ngi don kam ka jing trailang jong ki contractors nani kinu ki bai ki bon ra ki laborers na bar namar ba kadai ka jingkit kli jong kini ki contractors but ki bon ra ki migrant laborers na bar ban
page nani ban pentikna ba kidon ki kot kisla ki babiang but ka district council lemba ka jing IY ka jongka ikani ka labor clearance certificate kamshim lo ong batang ba ngi gidon ki kot kisla ngin ay ki ka labor clearance certificate namar haka form ka ba ngi ay shakini ki contractor lani kini ki laborers bakin pendam ha ibenta iba khaddu pini ha jong ni ka form kadon ka requirements of documents kadon ar benta ka A bat ka B ka A kung bangila karen na du hakini por bradep bagi don kam ya ka epic card ni don kam ya ka pan card ni don kam ya ka Aadhaar but dakila don ye kini ki way na kini ki kot kisla jong ki ka documents ka baki dang don kam shu pada anda gi ila rung hakini ka jaka ka jongi ka dei ba ki dei bandon ya ka passbook jong ka Meghalaya ka ban pen I ba kumnu ka wages ka jong ki yo kumnu ki tap ya ka pisa ka jong ki halor kataru ki don kam ya ka certificate na ki in charge jong ki police station ne police beat house shaki jaka na ni shiki site bagi don kam lani ki don kam ya ka residential na urong basno but kumtar ter ti kini kidai ki jingte lakam baka district council khamtam hakani ka por ka bamanta kumbangal ong nadu mane nadu uni August bangila yo ban IY yaki weipat ki batmai ki bashim ya kani ka lesi kadai bangila instruct yaki bakin lei ki balong perking ba hakabi dei bat ka checking jong ki documents ngila ai ki ka checklist ti ka tu ka jing yu I ki jong pi haki lat pathai ku bor ye ki tu ki slip ki babon ki dan ki slip rong saw rong stem gini ki dei baro khot ki tu ki dei bet ki ba kini ki nong shimwa ki barim ki issue ki tu ki slip but kadon ka wei ka bentaru ka baki ong ba ka adon ka slip rong li ru ba sign da usket 3 ha itu ipor ngan chubatai shai pi uni uba shimwai ubarem kalis jong u ka kut ho shitarik jong Julai dengan bakla mga but hapadeng jong u Julai hadu u shitarik jong August pade ngimpat yo bangin ai ya kani ka work order show uni lesi uni undong shimwai batmai ha itu period ba shibanai ni authorize ya ULO na po office jong district council ban issue ya itu slip takada utho ang tu 4 da la iha to signature kadai ka signature ka designation kadai secretary hendai ULO utho ang tu 4 usain na matau secretary by issue kitu ki slip by issue kidai baki wan hi hang ni po office ke jong ina mar ha itu period iba shibanai kat bangidang penbet ya kini kinong aiwa nong simwai ki batmai ni authorize ya ULO jong ka labor department licensing officer bopet ya ka labor department ban authorize ya itu slip na ni ban compound namar ba ngi ha itu por lada ngimdon makna kita kinong simwai ru ngimla bangin supply ya ka jingwan jong ki migrant laborers ani kinong train na po barjela ti itai dei jing pensyai iba nga kwa bangan pensyai hamtam hakabai dei bat itu ki jing ai jong itu slip ba bunrong henrei ka wei ka banga syukwa ban biang sa sisian ka sulong no tangkani ka wei kumbanga laong menne ba kumba filatip lingba kani ka Migrant Workers Act ka district council kamdon board ban issue ya ka NOC henrei ka ka bangi ngi la le lengba kini ki isi ki barim lengba ka jing ya rai ka jong ki haka house ngi lai rai bangin ai da ka labor clearance certificate haka jing shisha haki 6 schedule area ki bangi baka district council ka don kani ka labor clearance certificate kinu ki contractor lani ki brio ki banabar ki bawanra ya kinong tai ki banabar ki don kam ban yo shwa ya ka labor clearance certificate na po ka district council hadin baki la yo ya ka labor clearance certificate na district council kin selit ra po ka labor department jong ka government henry ka basosi pada kata kapat juja hadu mentaru bon na kiba wan na bar kilet bet direct shwa sya ka labor department jong ka government tat anda kilawan da kilalet siapa ki feel ni ki site ki jong ki da kilalet kini ki lesi ki jong ban compound ya ki lani ban wat ya ki in sayo pan ai ka labor clearance certificate henry nganget scam ba na du menta upanai August nang ni syakmat nginla bangin ya trailing card bat ka labor department jong ka government kanang ba kini ki borok kim num jashu nang ni syakmat but nganget scam ba kani ka jing pensyai ka jonga khamtam ya ki seng bhalang kum ka KSU ki kin sngotu ba ka jingle ka jongi ka daybet bangin streamline ya ki kam nang ni syakmat tong ina ya kerentan ya ki jing bakla ki baladep dengi isibun ki jing bakla ki baladep hendai hakitu ki por pada ke basosi pada ba nakaliang jong kiseng balang baper ru hapo bi kilet ban kenra ya ke labor license
balai ha katu kapor ki ong bangi dei benlik yo ya ka labor clearance certificate na po ka district council handrai menta pada ki ong pada ba balai pada ka district council ka ai ka labor clearance certificate hang ta ki pai ba ki dei ban su kan ya ka ai ka intention la ni ka main jong kini ki seng balang ki bangi ya kendu menta kan namar ba baru si kata ngidon kam hoi nga ong bai hadu mentaru mangidon kam ke jinga trailang naka snong naki seng balang naki contractors nani naki nong wonra ikini ki briu ki benabar ba nang ni syakmat ngin trailang ngin let's see aka jing ai jimut jong ki babun balang ngin dang yo ban janai susu ikani ka kam nang ni syakmat dikata ka di jing kentu ke jonga kum UEM jong ka labor ru ba kani ka isi ka ba ka bangi la shimti menta pide ban smotu ngi shimti ya ka kunrum kanram ka bala shirkai ka bala ja rabon teli kisnam henrai ka kamram ka jungi pada ka dei bangi persyang ban penbet ya kani ka jing ai jong ka labor clearance certificate nakar dena ta ka daw ba nadu ubnai august ka bangi la yo ban IY syaka parti ka bathmai ya ka bai dei bat kani ka labor clearance certificate ngila ai ya ki rengkat ki instruction ka basyai but nila ai ki documents ya ki checklist jong ki documents ba ki ai kita ki documents ba ki don kam ban check henry kam shimla ong ngam shimla ong pada ba bangin yo full proof ya ka jingwan rung kertep jong kini ki migrant laborers namangan chu ai nuk sai ki don ki site ba kini ki ba shimwai ki let dakila apa ya ka tu ka site ki don ki contractor sang tu ki ong baik bangim don kam ya ka labor clearance certificate na po ka district council ni layo ya ka labor work permit na ka government ti ki ai ni ki phone numbers jong ki briu ki ba don ha ki kerdan ki bahe ke bangam kwa ban keren hang ni kita ka di ki jing ba ka district council ka kendu odu mentaru ngim numla ban check ya kum kita nomor ki bon plat ki sites ki ba kum kita ki ja kha na ka por sha ka por bakila don rupa ka jingya dei bat nur ki ba don hapreng ka kardan ka pahe haka government ki lingba kata ka jingdon ka jingya dei ka jongki ki yai like naka kendon jong ka district council ki kita ki jingya ba ka district council ka kendu bat nganget scam ba ka ni kam dei ka jingya ka mangi kendu tanggani ka isi ka pamanta andai ngila ada ngitip ba kini kila ja labun pun teli kisnam andai ka ai ka ba ka ni ka isi ka le kan le nang ni syakmat ka long ba gen penbet ya kani ka jing kendrum kendram jong ka kam kumangala ong mene ngim numla bante la kam ya ka jingwan ka jongki namar gem dei ka district council ka bon ra ini migrant laborers na bar kide ki contractors tane kide ki briu ki bayo kam hakani ka state ka jongi ki bagi wan ra ya kini ki migrant laborers na bar henry ka ai ka bangi ngila bante la kam ka dei banang ni syakmat ngin ya trailang no bat kisnong leksi bat kiseng bhalang ru bat kadon ka wei ka bentana kalian ka jonga bangadang perkhat ba kaladai mat ka poringi na ka district council bangin register no ya kini ki nong trai muluk hang ni hapo ka office ka jongi ringkat bat ka skill sets ka baki kidon leksi kila bandai ki unskill leksi kila bandai ki skill henry haka ba mentai nga sngotu bat nga ai khublei ru ya kitu ki contractors ki balai phone yang ki basngu khia ni ka kam ki bakali ba ka ai ki documents mengi don kam wan ra ni kitai namar ngla don ka tu kan ngot ki bala phone yang ki ong ba ngimman si ban wan ra ki nong trei ban abar kham tam haka ba ki try meluk jungi ki pat don ka skill sets ban le kita ki kam kumangan chu ai nuk sai pi don we contractor ba phone yang ong ba wan so ye namar ba ngahap ban wan ra ki ni ki nong trei ki ban abar namar ngayo ka kam ka bangi haban pandai ni ki yit ki bahe ha ki construction site jong ki wei na padeng ki khasi jong iru pat don ka ta ka expertise lani ka ta ka skill ban le itu ki kam ti kum kita ki bangi haban ma nang ni syakmat rei bangin te la kam bangin ong bangin numla ban wan ra ya ki nong trei ki banabar nga kentu biang sa sisien ba nga ha ka jing start jong ki contractor bat ki bayo ka kam na bar kum ki ki jaj nong trei bagi dei ban wan ra nabar syakni kan jella jongi hoi na su comment ai khublei ru ya ki seng bhalang ki bashim khiai kini ki kam ban lek ban check kini kitai namar ba kumbangi ong na poka district council ngim num la hi bangin le lut ikini ki kam boro khoi ti kata ka dei ka wei na ka jingkentu ka jonga ba nang ni syakmat to na yesu thu baklashu ba kam dei ka district council ka bon ra ikini ki migrants labor nabar henry ka dei ka district council pade ka pa persyang bante lakam ya ka
ya ka movement jong kini ki migrants namba shubu matala da kamdon ka district council inja ayu kini ki migrant laborers kila ban yat kat bakimon kila ban lek chaknu kunu jaka kat bakimon kelamdon manu ban lek ban buat yaki nani shanu ki lek ti kata ka dai jingkeli ru bang akwa ban bu ka jingkeli ya ki babon balang balai ba ni don kam ban le kini ka kam handrai ngan ko mga ong mane ngi persyang bangin ni tray ni streamline kham bha shu ya kani ka kam nang ni syahmat